khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. U Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills, u Bah E Kharmalki, u la hukum ïa ki bor pynïaid jong ki karkhana pynmih dewbilat ban pyntreikam noh mardor da ka dor bai kit mar, katkum ba la pynmih hukum da ka sorkar jylla ha ka 25 tarik u Nailur 2020. Ïa kane ka hukum u DC u la pynmih hadien ba u la khot ïakren ïa ki nongïalam jong ka Joint Action Committee bad ïa ki nongpynïaid jong ki karkhana ha ophis treikam jong u ha Khliehriat, East Jaintia Hills District, ha ka 5 tarik u Naiwieng 2020. Shuwa ba u Deputy Commissioner un khot ïakren bad kine ki arliang mamla, ka JAC kaba la dap da ka jingbitar ïa ka jingbym burom jong ki bor pynïaid karkhana pynmih dewbilat ïa ka hukum jong ka sorkar jylla, ka la khanglad ïa baroh ki trok kit dewiong bad kit dpei ban leit buh ïa ki mar ki mata jong ki sha ki karkhana.